Kat tu kat Nepal hadian ke jing sapriang ke kubur ha ka bede ke jing ja jong ke wei ke Khynnah ke barang khat nyos nam karta na than maulai na du ka no phai singi jong ka khat ar tari urisa araja arpusan Henry ha ka no phai singi jong ka khat lai tari urisa araja arpusan la yo jing tep baya ka ne ka samla la lap bakalit sa siyeng paralog kani ke jing pentep kalawan lingban na ka baya dei si para bat ka kemi jong ka tei ka Khynnah ha ka bakala ong bakala let ban lek men singi kha bat ki paralog kalau ong bakal yo banyakran bat kene ka Khynnah lingba ka phone ha ka bakal pentip bakal mi na la yeng ha ka por bakal kemi ka dang yo thia nalor kata kalau ong ru bakane ka samlai ya menta kala don halenti bat kala mot ban wan phai no sala yeng Yang hana ba yang itai parlok itai nen jong itai parlok jong I ong ba di buat di menen di ipau I wan setia kan sapa mau yang ilet jam te ong beli fiklim ya tu ma flap la sa setia dah tenang ta pede tengok ngaping wan no di kumno yang hoi ngan wan no tengok ngabeli fiklim ong ini ma beblik seta di hana ba imi la yo tia imsyara tengah pat ya kenduk de kenyi tengok ngadang phone ni kitu ki balik sama yang himat ap hang ta ken dal apoy sundan hayam Habatin pej bahagi ki Shab plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka Shab plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya